syat bedin kelam jong kesin ra jawai kablalong mentah kesngi balai musyang kalalong kabayat be yai renti habring kejing ipo iphing ha kabanadu ko porman step kaladan kejing penyang ya kedin kelam kabon ha kejaka bagi khot kayong rangat wa konrad bad kedin kelam kado hayung langdo hadian kani ki konrad ki lalet ra ya kesembut khnong nalum suyung banlet penyang ha khle shnong chiliang rat katba ha ka por shiteng sngi ki kamai rat ki lapen long ke jingya kendo hamen koi perdi yaw yong pia ban pen hiar ye ki bom ki bhuri balet shaka jaka dat lawa kor kumju shaki baro ki jaka niam hayaw ngusyang nang ne ki khan karat ki lalet pen poi ya ka khnong blai hamadan po sawer khnang ba udoloi un ai ka perna khnong blai ha ukni ni khla pan pendap ya ka niam ka rukam da ka ngu kadam bat ka sut ka chot hadian baladap ka ngu kadam ki khon ka kamai rat nedu ka dong panaliar lom yong kjam pedam pale dulong lom perdi yong pia bat ka lom kerwiang haringkat ki kinthei bat karyam ka ben ki bawan banya sanran lang hayaw musyang lalet ra ya ki den khalam shaki dong jongki pan penyang haringkat ki bom ki bhuri bat ka shat ka kaman katba ki khon karat ki lalet ra ban pen poi ya ka khnong blai hamadan musim ha ka ba upator ula pen khamti ya ka kiat ha ukni ni khla pan pendap ya ka ngu kadam la shai ka bade ka mucha khandai tarik ka sni pen kot jong ka le niam be ding khlam ka sin ra jawai menta usnam ha ka ba an wan ra ye ki rong ki rup balashna karpang na ki dong ba pher bat ki rat ha po ko pung jong ka sim atnar par kum chu ya ka sembut khnong bat ka khnong blai kat ba ha ka por janmet kan dan ka dat lawakor ha pedeng ulang do bat usangot paswen Halo. Dan cuak thoi ke bom kini tok ke sering kan dan pemerintah ni ka di kelam ko na kong ulai tok yang kedong peneliar hadin kedong peneliar ulai bangsa kedong